Ka Sohra, kadai ka jaka ka belah paunam ha ka perthai, kum ka jaka ka bajur slap tam. Dei hapedeng uni ulap ba u bajur, ba u Thomas Jones bat ka kurim jong u, kilawan yu kejat ha Sohra, ha ka arpu tarik u benai Jylliew kat praspa saupuai. Uni u Missionary na Ri Wales, u balong u shakri U Trai, ulalong ka jingkyrkhu bakhraw yagi pat Ri Lum Khasi Jaintia bat Ri Bhoi. Ki matti jong ka jingtrei jong u, ki badangsa kynmaw haduk kini gisngi kilong, ki alphabet Khasi, bat ki skul ki badon ha mau smai, mau mulu bat Sohra. Haba u Thomas Jones uladon ha Sohra, uyo i bagi brew ki don kam ya ka pule puthi, bat kumta ha ka snem khat praspa saupuar, ulap le ya ki skul, ha ka thain Sohra. Apa yung kini kong kilomit na kasan arpungot ye. Mana jika kumnub kinang man jika pang katok katar. Waktu kini jing tungun kong pan jika katok katar kalong man penyar susu commission jung kini area jung kini jaka jung sini. Te Thomas Jones dak jing temu ke jung nam tata jika ini kong abu jika dan kau translate tiga por. Ikai dah kepas lum lagi mau dia, ani ikai sodak lagi mau dia. Nang tade thok do nga kelentang. Padan kat selan, nang ta pada sepenyo ski kat sada, ikolong kilat kislek kimutho. Pat kalong kop ta terter. Ka benang ya kapor. Tega jingla jung Thomas Jones kalong skade banyarap. Kenam bagi cikai jung kum tangan mi ki no ikai ki bela bani kai ki pat ki skul. Kat kong ke ibet ke jung. Te la sen ni kene sekolah ni Sohra. Ni kong usen timu smai. Aka ba ulur syai ude ni kai bening kong yung di sekolah. Nang ta sa seng momlu ba timu mlu paderu ke di sekolah ke ba babun nising de ni kai bening kong yung di sekolah nanti. Kini sekolah artili kena duno sipor. Waktu labun mun senam bila duno. La pentemai padiki ya senam Jylliew kat kentai sepak kana puai. Da ka sinati. Kawan kuwi ke sinat waktu por kalau penempat kini ke skul. Bagla ana menta ya skul mosmai da kelasing kongwir memorial school madam mo da kan nabon sawian memorial school. Kini ke skul kidang ne ada mentai pedang ya nadu kesnam ka kena sepak kana puai di menta. Ikani ke skul jongi ni surat tua pada Thomas Jones Nongseng ni kong hai te ying bagi khat masliang lagi ni meni jongi. Kadang-kadang kharai ba mencuba kalau kadang kharai kali tanang ni kali posyedo mereka pun kadang ba kali jaka kalau kharai ba nang ni dan history ke bun sepang ta kharai ru dengan kerantan sepang ke bede begini school akta ke jaka ke bu lai soba do ba jirtiau na ke jad khar lai soba ban snai ta ying berit pilong di sana kok ke bagi ni mirat ini mon Diengdoh iba la em tu spa iba khak stem kat praspa sepulai 100 pulai bal beli skol hang tai yong li skol ha ka skol sana kok ye thu mai ma ngang ai kapor bi khat mi runga khana somla ti thu kum ta yong li skol ka skol sana kok ti nang tu pada gila kendria akan skol sani ka liang kamon da ai soba ke give ni jet besemoi ke ni yimani jung yang ni ka bagi pulang yimani menta mensua ke di skol orang tu da belasna yimani ke ni skol kum tu lawan pulang pada ke ni jaka hang ni man sen skol ban pulang ke ni skol hang ni ku bakalong menta ka jing semu jong Thomas Jones abau seng ke ni skol hang ni kelong penyare commission jung kalau kumta mensua ki penpuli kot niam kat tikir kat history Jesus Christ nang ta pelong war Bible lu kai bani kai ki menta tikam longshu kapor kam por lamang ya lamang batai bom la bani kai chu kumta kat kumma kilom pat skul te da kedi snai ke ju bleng ni skul ju ni lasan adu mentai ka bai la pani sibun giri kraw anak ni skul ka jing smu galong wa pani gibriu ki bas Rabba, kibri kodor, kibla bantai, nanti keri bekerja kan riu,
Akibat sok berminang ni kilong Profesor G. Swell, MP je Lok Sabah, walong speaker di Lok Deputy Speaker di Lok Sabah tu por. Nang ta de Brington buhai Diengdoh, walong way ni kena school kibla pas ke ni school LP nang ni Sohra. Buat kita sekarang walong MDC jongi hidup mentah, walong pas nang ni school. Kumjuru upaya priman sing berang syukratsen ulung negi sok bami nang ni school Sohra. Ki pastor ni ru bami nang ni kilong ki pastor Rachel Hongwir nang ta blong jang slalom song thai nakam merto jong K.J.P set not sami jongi nang ta Reverend Rachel mal walang ru iblong weni pastor snat pedeng nanti kita sok bumi nang ni sekolah ni. Dan sipun tak kibri ke bakhraw, kibri ke ba dan buram ke bumi nang ni sekolah. Nomor dek ni sekolah ke belum lang baru LP sekolah nak ni kena sekolah ke menikong. Akibat dan kui pergi sekolah tang ni sekolah ni. Dek ni sekolah kalau ya nanti lah sispa perapsan senam mentah. Kalau jingkyrkhu ke bakhraw, yang ni katain ke dong ke jong yang ni. Bat boleh kerku sibut neru dak jingtrei jam jukina ikai kibla 3 minit kibla IT map mesim nam taban penyu ke school ka jing achievement ke makan school kalong ka penyu kalong bana kedan lower primary ke bakalong mensua kala kiu kedan upper primary bana kedan primary ke kiu secondary do mata ka secondary school ke resort ke bengiyo malah kasnam kalau ngobet ke biang ke balawan ai ke jingkyrkhu kena school bat kumjuru kalau ngobal pedang dak sarkar kena lakam kimdawan sakmar edu kata dai penban kalong ke jingkyrkhu ke jumatoy ke bor ke mang salam ke jungi di jitu kandiat kan ka school jungi ni kalau ke jirap kamtam gitu di jing ke kham sem sistem ke yo kot ki mai ke jumatoy ke bakhraw ta jungkiru bila mani snow kan ke school kila dua pun di ba syadok di pat school hang ni kini kai jungi ni ke pedang baik tak masuk kuman mata ke mesing bayar ani trai sistem lam ta jungkiru pakal jingkyrkhu bakhraw ya ke melang salam jing ni tinggi aingu boleh bagi ke school ya di mentala spa prapsan senam lam jing tut nadu bersan ya ka do sab tamas dun mentah kalong kum ni bakalong anu kena ke pateng mentah ka pule puthi hakini ki school kalong uso ningkong hakane ka lingkha trai mission ka jingtrei mission ban penyar ya ka pule puthi kala nangso thet sahaki weipat kishno ki missionary na Wales ki balawan hadin u Thomas Jones ki lalong ki Richard jong ka balang Presbyterian ki balatrai borba ban penroy ya ka pule ka puthi hakini kilom Hagasnam khat praspa khandai puai laseng ya ka school Mawkhar Christian School bat kane ka school kalanang penyar shosho ya ka jingtrei mission jong ka balang Presbyterian lingba ka puli puthi ka school ka jongi ka Mawkhar Christian High Secondary School kalong ka school ka bala rimtam hangni ha jella mikhalia ka jongi bat le singila manong hagani ka than lammi ka ri India jongi hi barkowai ka school ka penni ya kan ka special publication how snem khat khandai spa khandai puai haga por ka jinglong headmaster ka jong i babu LF Shulai haga ba ila pet benia but wat benia kumno bat menno la stangi ka school bat kat kum ka ni ka jingtho kala sedang daki missionary kita ki belawan banseng ke school ki ba ha agani ka kenhon ka Calvinistic Methodic Church ke pemerintah ngitip ya ka President Church of India lasdang ke school kumno house nam khat prospa new po sheneng but latip ya ka Wales Middle English School ya kan ke school la penya de ke missionary ki ba la shim pateng hadin way headmaster hadin way pat badai tat hadu ka senam khat khandai spa new pusau bala upgrade yani ka Middle English School
syaka high school balatip yaka kum ka Mawkhar Christian High School langit balabu kat community jingtho ba officially hi ngishim balastang yang ke school ke jongi house nem khat praspa kandai puwei ke school kalayat ya kalenti ke kerta ka bjrong baladengi pek hadu news nem ubumenta arjar apun riu ke school kalapoi kamba shispa life sanpili kisnem kalai shibun gijing shakri bat ka yengru hakata ka nongrim jong ki missionary bakin ai gijing shakri hagaliang ka jing kentiu ya ka puli ka puthi dakaba ni pet bat ni pai kham tam shekitu kiba wan ne ki long ying long sem kiba duna ya ka jing yo ka kot pat hadu ka ni ka por ka menta ngidam don du iki scheme kiba ka school ka perkhat bat ka ai ke jing arab ka free tuition nam ta gini ki kena ki wan ki long ying long sem ki ba duna ban kershan by school a ki kenang ba nginum penduk ya ke jinang di start wat apteng kita ki bam la kot bor ke school gaya ling ba shibun ki jing kela kum long ha ko ning kong hi ngatip ya ka kum ke boys high school Henry habagi pelongi high secondary ngi pelongi ka kum ka kuet but they house nem arjar khapra baga managing committee kala shim ya rai but yo ring jing bit naka KJP not set ngi ban pelong no ka school kum ka co educational institution kamot ka bakentup lang ya ki khana shanrang bat ki khana kantei bat kata kalong nadu ka nursery hadu ka high secondary section juga school ban mentang tip ya ka kum ka Mawkhar Christian Higher Secondary School Shillong nadu ka jing alam khamat ka jong ibabu Wilson Reed kum headmaster jong kani ka Mawkhar High School kalalong ka buram ka school hadian ba ila yo ka national award house nem khat khandai spa andru pusau ban lek ban shim ka national award na pon New Delhi hadian kan to ila shimti ibubu earning but mairu ila long headmaster ubala trash tom ban kantiu ya ka puli puthi ba ka school kala yo ai ka nam ka buram ha ka por ha ka ba ka school nadu gisnem niew po sheneng bandrung haki list haki board exam kum ka matriculation ban yo ai position ke shakmat ba tingi ba ibu bu earning ru ila yo ai ka national award kata kalong house nem kakandai spa prapuar hadin kata idon i bubu FL Shulai iblong headmaster iru ila yo ai ka state award house nem prapupra dang shen pat how news nem arjar arpulai i Dr. Karin Esther Grace Marbanyang ilayo ya ka district teachers award hausnem arjar arpulai but hagabubot usnem hausnem arjar arpusau pat ilayo pat ya ka state award phila pipet hang tu ngi ba kinong ikai kibangi don nadu ki por ki menchwa hadu kini ki boski ki menta kilong ki tibet but ki bela itu ru daki bor sarkar ya kata jingtrei stom ke jing minot ke jongki bat ba ban pelong ya ka sandur ai hakalian ka puli puthi om tang ka school ke jongi Henry wat ka jelahi bor ko wei Henry ka school ru kalong ka ba tibet lagi babun kiliang ka bagi kena kilong kita ki bapau tiga ke bangi kalong ba ki por ki menchwa kilong ki betwit ba ke jing ele football bat ngi ba ka school kalara ya ka suprutu cup ningkong house nem kakandai spa propusan bat bakala lit ban represent ya ka state ke jongi New Delhi re to ko por ku mangitip kala poi to semi final rekla remno bat ko bobot nang ta kala don kala house nem arjar hendriu kala job biang ya ka suprutu cup ali biang ban represent ya ka state ke jela ke jongi bat house nem arjar khat aru ngila job ru ya kanika memorial trophy
jong ka DNS aga jingdap jong ka ya ka nyup san snem jong ka school ti kum ju rum dei tang ka liang jong ka football and rei house snem khat khandai spa khandai pulai ngila job ru ya ka inter school state champion jong ka karate bat kum ju ru ti snem ki bobot bat nang ta ki wei pat ki jingle kai kum ka badminton ru ki baki khana jungi ki house snem arjar saw arjar san kila job ru ya ka inter school state champion aga badminton tikini ki long ki achievement ki ba nagaliang jungi nong ki kai joka school aga bri ba sports ka ba kum ka school hi ngi yo ka buram ya kat tu kat ni ki riu pau kmat ki balami nagani ka school ka jongi banlong ka jingnoh synniang ya ka imlang salang kari ka jaj benriu i Dr. Didi Lapang ilong wei kum MLA nang ta iba Preston Tensong ubalong deputy chief minister ubamenta udai kena school berim jongi nang ta iba Arden basa mila basayumat MLA ubamenta nang ta uba don bok kemdet ubalong ex MLA bat kumju ru kat kum ka record ilalong best athlete house nem kat kandai spa niew nang ta Jensim Tensong MDC nang ta nakaliang pat ki iba pa kmat nakaliang ka puli putih kumingila ban chu niew kerteng kat kum ka record ka bengi don kalong itam san HD rob me ibelong ru principal jong ka UCC college nang tai professor SS Majau kum wei ni nong thok kot iba BCM kum lecturer iba pawha gold medalist jong ka economics iba Jimasar kum principal jong Shlong Commerce College i Timsan RI Marshering i ex principal jong Ri Bhoi College iba S Jerwa i vice principal jong Synod College nang ta na pedeng ki entrepreneurs long iba Stanley Roy thank you nang ta iba Ricky Nongrum nang ta iba GSKG kum architect uba pau wat hadu ni kepor ke bamenta nang ta iba bari juban kharwan lang kum architect nang ta bengi pek pat Shaki Indian Administrative Service Officer ki ke bengi yo kerteng le singila urban light ikikat tu kat ni elite ba Rishan Kharluki nang ta elite WR light pelang nang ta elite Teddy Pakenten nang ta iba Freeman Kharlindo bat kumju ru dari ngi pai pat haga jinglo men sim ki buon ru ki pastor ki ba lami nagadi ka school ke jongi le se ki tang kum ki basunyo kerteng Reverend WC one Kongwil nang ta i Reverend BR Pamshong Reverend H Lingdo Reverend MS Shadap Reverend G Lingdo i Reverend BG Dr. BG Simli bat kum ta ter ki ba hadu ini ski bumentar kidang don ki ba ngidai keduk tikini kilong kita ki riu pakmat le se ki blami naga di school ke jongi ki badon hakiliang ki per ki balolong ka jingnoh synniang ki imlan salam gari ki jat riu jongi ki missionary ki laseng saya ke school puli nakabenta ki khana kan thei ka baning kong hakithan shatai lam mi ngi kari India hakasnem khat praspa khandai puar bat latip yakane ka school kum ka Khasi Jaintia Presbyterian Girls Higher Secondary School kane ka school kalalong ka jingkyrkhu shaka imlang sa lang ka jilla Meghalaya bat ya ka jat benriu hi baro ka wei ka daw jong ka Nongseng jong kini ki missionary habiki wan chanisha ri jongi kalong ba kin ai ya kata ka jinghikai na ka benta ki khana kan thai jong ka ni ka ri ka jongi kata ka dei ka jingthmu ka kong santam bakin ai ya ka jingnang ka jing start na ka benta ki khana kan thai ki badan ha ka ni ka than Ri Lum Khasi jongi ha kini ki shi spotlight pu south nem kalala ban kan jo shaka higher secondary section ha usnem khat khandai spa khandai khandai nilala ban penni yaka higher secondary section jong ka art stream but nangta hakasnem arhajar khatwe nilala ban upgrade chu show yaka shaka commerce stream but haka arhajar arpwe nilayo sa ka science stream kabamot ba ka school kung bakalong manta idon na do ka primary section
ke secondary section, but ke higher secondary section ha baru lai telik stream. Ke school jungi kalong ka bapau na hamba ha kaliang jong ka sports. But iway na ki personality ibala pau na hamba menta ha ka sports department ide itai kong ballerinas i. Ti kumta new iba buon ba ki khna ndai tang ba i hinde kiwe patru ki ba buon ba ki ba ki khna jungi kila excel ha kaliang jong ka sports. Na luar ka jing yo jing kai jong ki ha kaliang jong ka jing dang jing tip ha ka puli ka puthi. Ti hakini ki shi spot like usau snam ngala ban ong ipi kita ki ba buon ba ki riu pau khmat ki balami na kan ki school. Kom bangan chujer ka tension dia. Nga try pila ju snow pang itai kong bonili khongben iba ilalong iway na ki deputy speaker jong ka Assam Legislative Assembly. Nang ta pade shu ini ikong bonili khongben ilalong i member jong ka UPSC. Hadu usnam khat ndai spa nyu pho. Nang ta shu idon itai kong Mivis dan Diengdoh. Iba ilalong i minister ibening kong jong ka sarkar Assam na ki kenthei. Shu nga idon sa itai kong Rose Million Batho. Ini ru iladong iway na ki member jong ka UPSC. Ba ilalong ru i chairman jong ka UPSC house nem khat khandai spa khandai puar. Kini kilong tang khandiat ki banga la aban kedo ha kane ka klip bat ndre ki ba bon ba ki kraw por khat ki balami na ka school ke jongi la kalong ha kaliang jong ki doctors ki specialists ki super specialists ki engineers nang ta pade but haki we ki areas ki nong thok kot ki ba pau nam but nga nginum la banjer kerteng lot ki bar hoj hakani ka por ka school ka lai kendu bon ki jing but ka we na ki jing ya kendu jong ka school kalong ka to ka jingja ka ba pilai tip lot bar hoj ausnam arhajar arpo lai ha ka ba ka ding ka ba shirkhai kala bam do no ya kani ka old building jong ka school ka ba ke jongi Tenrei ngidap de kajing sungu yo blay nilai ya kata kajing crowd kata kajing ke jong ublay kaba ula penpaw ka school kajungi lingba ki ba bon ki mensiem ki ba don kajing ya ka school kajungi lingba ki khna school ki blapas nakan di ka school ki khna school ki barim lingba ki spa snem nang ta pade ki nong mi khmat jong ka ri kajungi nang ta pada chief minister ba don burom jongi ubala keloi banwan khmi engi hakum katu kapor jong katu ka jingja bat kibe ru ki nong yalam ki jongi ki balaya wan bat ki balaya ai ya ka kti jong ka jingarap ka jong ki ya ka school ka jongi bat hagini ki likely ki snem ngala ban ong ba ka school jongi kala yeng biang menta pila ban ya ka new building ka bathamai ka bangi ngilayo nang ta ki babon ki jingkala ki bangi layo hakini ki likely ki snem but ni kimi lenti ba ublay unang yai long ringkat bat ni haki por ki bandang ban baro but ba ka school jungi kan nang la ban penmi shu ya ki crowd ki ban long ka jing mentoy ya ka imlang ka salang haka ri bat ka jai ban riu ka jongi hadin habot ka synniang jong Thomas Jones te kalong ka ka bangim la shu kan ban batai ka bangim la shu ban niew mo kadai lingba ka jingwan jong Thomas Jones mo bangi sanang mangi ki khasi bangin yo ki dak bangin tho mo ha ka ktien la jong ti nang ta pa deru ka ki khna jongi le si ha shwa be unwan Thomas Jones kim pat yo mani school ka kom ka badai kim pat yo ya kata ka jingnang jing start ka bakin kaban yarap yaki bakin yo ita ka jing im le si ka babit ka babiang ti komta da ka jingwan jong Thomas Jones ngi kata ka jingno synniang jong ka ba hadu kata kan badai da ka jingwan jong bat kiwe ki missionary sru kan bingi sai la ban yo gini ki school jongi bat bangi la ban penni yakini ki khna menta daki pau hajar mo ngi la ban daki lak ru ki bla yo kata ka jingnang ka jing start bat kilala ban long kita ki hamtam kum ka school jongi ki khna kan thai ki bala ban long kita ki khna kan thai ki ba sei so ki ba mentoy haka imlang ka salang ka jongi kumba phe ngala kro lenti mene ya kita ki riu pau khmat ki balami na ka school ka jongi hadu menta meneru ki dang yai mi hi ki khna ki bala ban long kata ka ki bala ban long kata ka lawe na ka benta ka jai ban riu ka jongi
ki balang Presbyterian, ki district, ki presbytery, ki synod, bat ka KJP assembly, ki dang yai trei borba hado kinegisngi, ban penyar, penbha, bat ban kentiu, ya ka puli puthi. Kani ka jingtrei ka dang yai beteng hado kinegisngi ki ba mynta, bat kampukut tang haki skul. Henry kala kenjo ru hado ki kerdan puli ki bakham shajrong. Ha ka bala seng ya ka Synod College ha Shillong. Ha ka snem khat khandai spa Henry Pusan. Bat na lor ki undergraduate courses. Mynta kani ka shlem ai jinghikai. Kalong ka way na ki college ka ba ai ya ka jinghikai hado postgraduate level. Kat mynta hi ka college kala yai lenti lingba Ri Bhoi tali ki snem. But ya kani ka college la sengru da ka way ka jingtmu. But kata ka long ban ai ya kani ka quality higher education. Haka environment ka balong largely Christian. But ka banyarap ru bantay. Ya ka holistic and quality education. Jong kinong puli siya kini kithan. But kumju ru jong kani ka Ri Khasi Jaintia hi. Tangba wat la kata ka di ka jingtmu jong ka college Henry kat badang ya kipor ngiyo I pa dia ba kinong puli ki wan mdei tang na po Ri Khasi Jaintia hi Henry na kiway pat ki states ru jong kani ka northeast jong kani ka northeastern region jong ni Henry Bhoi snem kala dei ka reta ka bala kham hi ha ka reta jong ka college di ki kaway na ki lesya ka bangala ban ong ki key achievements ki ba ka college ka kala yat bat kala yo amat kalong ba la sausien ngila dep invite ya kanak bat man ka cycle ka bakiwan ngyo I shisha ya kata ka jingtrei ka jingpar jong ka college but ka last visit jong kanak na Bangalore ka de house nem arhajar arpulai ha ka ba ka college kala yo ya ka grade A+ ka balong ka way na ki grade ki ba halor jong kanak but ngi sngungu bahaya kata ki bon ki reu mi khmat le se ki bala mi na kani ka college ki banga chu jer kerteng khendiat manga ka wei ka long I late former chief minister jongi iba JD Rembai ide wei na ki distinguished alumnus jong ka college and then ni don iba Scandrowells imle iba long I nongruai pa de kaitor iba paunam jong ka Ri Khasi Jaintia ka jongi pat mashri ru ituro ide way na ki students iba penmi na kani ka college te nakaliang jong ka academics ngidon I professor Sherwin Sungo iba day I chairperson jong ka state education commission iba julong ru I nong hikai jong ka school ba niew ituro ide way na ki alumnus I jongi I professor streamlet dakaru iba day I nong tho poetry nong tho kot Ide I member jong kani ka KAS Khasi Author Society iway ibangin sa penkop buram menta ha ka foundation dia jong ka college arngut lesi iway ide I Dr. Piralang iba day I double postdoctoral fellows hapo ka University of Ontario ha Canada bat mentaru hapo ka Chulalongkorn University hapo Thailand nang tanga try pijuyo ihi pindia page kini YouTube channel ru iba shem panglin iba day iwe na ki nong hikai bahikai po berki ka school po berki iba wanra kini ki innovations in teaching ya kini ki kenarit ti kitur ki de ki alumnus ki jongi bat ki bangin sa pen ko buram hiru ha ka foundation dia jong ka college ka banlong ha ka shtarik jong Julai menta arhajar arpun rio ban ong ban shujer tang ka way jo ki jingnoh synniang jong usahep Thomas Jones dengan num ngathare kanum long possible of course ka way ka bangi ngia yo ilut bangi tiplut hi barok khot ka long ka jingnoh synniang ka jong shaka tho katar shaka pulia puthi jong ni ka ri bat ka jat ben rio ka jong hi ka jing ai ka jong ka jing yalam lenti ka jong ban ai ka ni ka Khasi alphabet kata ka de ka way mo tenang ta pa deru apart from academics ki values ki ba u instill Thomas Jones hado menta menero kidang yai kren yangi ki way ni ki values ki ba u instill kalong kata ka spirit of self sacrificial giving
ngi im ha ka juk ha ka ba ngi kwa tang ya ka yo Henry ka jing pen kynmaw na ka jing im bat ka jing hikai ka jong Thomas Jones ka long ba ngi dei ru ban long ki brio ki ba ai ban dan ka spirit of giving kadang ba ngin la ban long ka jingkyrkhu shaki wei ro kum jo ka jing wan ka jong u shaki ni ki lom ki jongi ka long very self sacrificial u ki bahayeng ki bahasam le ase ki ya ling ba ki jing ki ba bon Henry pen ban da kata ka mensiem ka ba len yala dia Kiwan ban ra, bat ban ai, ban bet ikini kisimbai, jong ka jeng nang jeng start, bat jong ka jeng yatei, ya ka imlang ka salang, ya ka yok ka kot, jong ki jat ben Ri Khasi Jaintia hi. Bat kita ki dei ki synniang ki bang asngol ba u saheb Thomas Jones hi, uan ra, yang ngi kum ka jat ben Ri. Bat kum ka college, man usnem hiru, ngi judan ka program, ban pensa jeng kynmaw, ban Ken buram, ban kynmaw buram biang, ban kynmaw kynmaw buram biang. Ya ka jingnoh synniang, jong Reverend Thomas Jones, syaka jat ben Ri Khasi Jaintia hi barokawe. La sengru saya ka Thomas Jones Synod College Hajwai Hakasnem khat khandai spa khandai pnyo nakabenta ki undergraduate courses kabaya ringkat kerdan katkum ki kendon bat ki jingtmu jong ka new education policy arhajar arpho da ka ba kenthop ya ki multidisciplinary courses skill enhancement courses ability enhancement courses but ki vocational training courses ki ba pher man sedang ye kanu ka kapang ani ka thong ki buan hi ki jing ki buan ki ding pengkiang mla ban len ya kata Henry da ka bakan mau tempang yau ni uriu kraw bat kham tam ngila ban ong shakri jong blay blawan ay ngi ya ki Dak Thoh bat bla yu iru ya ka jing don kam ya ka puli puthi kumta kasinot mi ngiru dak wei ka thong ba ka jing ang nuot kala seng ya kani ka college ha ka kerteng jong new shakri jong U Trai la seng ya kani ka college da ka jing ang nuot ban la ban kner lem ya ka kti shakita ki bam kot bor lani kita ki bam ya rengkat dor lani rengkat bor ban le shakija ka pedeng sor jing shisha kampat jengai na jawai shashlong Henry kani kamdei ka jawai tang nak benta ki dong jawai kani ka shlem jing puli ka longru nak benta ki khap sor jong ka jawai ban ngila manyu ya kata ka jing shisha ba kani ka don hapdeng jong ka sor jawai ka babinchwa ka don hapo ka normal tunnel hospital Henry klem da kim min siem bat klem da bu kho bu nut kilak luai ban ya kani ka jaka ban seng ya kani ka shlem jing puli toy ha ka basdang lasdang ya kani kampaji na kani ka jaka kat ba ompat lakot bor ban pinyang ya ka kalalong shisha ka bajuat ban trut bat ban ngam shikitelong kenang ban ice bo bat baki ki baro genong ki babai ki barenti hapdeng kani ka jingyai lenti shisha ka college klakenjo ya umau mer wasatang katu katnipor bahkan dap ya ka jinglong samla bapura kata arp kundai telikisnem hapdeng gini ki arp kundai telikisnem kelala bale shipun ki kam nak benta ukup siliang sem siliang nak benta ubaduk ubaraitoy nak benta kita ki bamla ban kot bor ni ban kot syakathong ban lek puliu kani ka college ka le shibuan ya kita ki kamba lengba ki sponsoring body padadu kani ka poru ka sinot mingi kadang dei ka wen na ki agency kabadang ya usinyang uben he ban penkiu ya kani ka college kala ya kat kum ka jingdawa jong ka UGC ban pendep ya ka nak accreditation ar cycle ban hakini ru ki cycle kala long ka le bha
Bangilai yo ru ya ka recommendation bat ka report na ki peer team bakani ka college kala banang kiyo kam se jong namar bakayu ya ka minsiam IT lut jong kini shakri ki jong play rengkat ki teaching bat ki nan teaching staff nilalong ru ki nong bat ya ki khusnam ki prepare la ka long nadu nehu la ka long na ki NSS team la ka long na ki NCC kita don ki kena ki lek banyo ya ka bynta ka bakhraw banyo shim ya ka wei na ki khusnam ka republic dia po Delhi nang taru ngira yo ya ki kena puli blai kenjo syaki thong ki prepare ni sngu tenat ubanya tu ang ni bula don ukna bula pendep na ka political science department na ka college ura dep ya ka PhD mentah bula yo saya ka postdoc bat ka ni ru ka de ka wei na ka thong ka bakhraw bha baka college klala ban kenjo klaju le yeshim benta haki eki program ki prepare lada kalong nadu haki snong ki thau lani ka balik aya ki jingarap syaki yeng jong ki baduk ki basuk lani syaki hospital lani syaki community center lani syaki jakari khun swet ketika diang jong ka Thomas Jones Senior College kam kut tang haki sau kun ro jong ka jingikai ndre ka ju ka puat pat ru ngi besiap yo sembai haki kena puli bangi stang min step barbor ya ka kelas jongi da ka assembly kata ka mut ngi penlong ya ka jing puli kot ba ka jing dwai bat ka jing puli ru ya ka pledge kini rap ya ki kena ban ngutu ya ka jing koridor ka jong blay bu aya ka long renyang man renyang haki bat yo new sambai ula yo ba ban su thiet haki kena hadu ba ka moto jong ka college hi ka yang menta bangi ong ka tip brio tip blay lada ka ktien jong blay ka ong ie yo para marjan kumba ie ye la dia kani kan ka ka moto jong ka college ka ong lada ngim lang man tip brio ya lagi para brio kumnungin tip yo blay bat ha kani ka nong rim ka bas kemba baka college ka yang ya ka tip brio tip blay kala yo ya ka jakaba kala yo benta bah haki babuan ba ki brio ki belajuan shani kum ki resource person bat beki ong ho ngi i babuan na ki slem jing puli ki bu ya ka hakaktin English balai ba pipi bu akaktin khasi henry nang sngo tenat chu adin dala batai ba kaktin la jong ka khamla ka khamshong sbai bat damen tale ngiu i baka jing persyang jong ka sarkar bat ngala ban ong hang ni nga salute ya ka ni ka sarkar menta ka ban itu asendon ya ka ktien khasi kum ka official language tingingim sim chinga ya ka rukom perkat bat ka san perkat jong ki menshwa jong ki longshwa ban aya ka moto jong ka ni ka college tip brio tip blay ki jing kala jong ki rukom puli ngiyo na ka annual system syaka semester system haka semester mentaka wan ke NEP 2020 shisha ke NEP 2020 kanya rap yaki kena ki badon halaki sap ki pog ki prepare kajing persyang ka bening kong hi klalong hi ka bajwat ngangai scam ba gila ban job nginum job hi daka basuk ya kanu kumbangi ong mo room could be built in one day tadi ngi kadai ka chu kan bagi ngila poisa naka wei mau jam ngi poisa wei mau jam so wei mau jam kum balong ka jing em ka baman ka sngi kalong kum ju ru ha kan ka thong ka slam ban sandur ya ka long brio man brio jong ki kena barok wei habang yu i ka jing wan jong Thomas Jones ka kum u akhia bat ka atiar ka baning kong ban yo ya ka jing job kadai lada ngi yalap ya ka gospel ladangi le i ya ki brio klem ga jing nang jing start klem ga puli puthi kanum kot ya ka thong ya ka jing ang nuot habang yu i ka snem khat praspa sau fuar bau Thomas Jones sudah pen KM biang ya lai teli gi school kata ya ka mau mulu mau smai ba Sohra bat bang yu i ba nang tu ulak ngila ban ong ba tu udai usembai ubala siap ya kerukom perkat perdan jong Thomas Jones haka puli putih ula siap ya usembai belalong sisha usembai jong ka jingkyrkhu balami kiso kisentio ki bapuan ba
na ki kti jong kitu ki lai teli ki school ki bau Thomas Jones ula plebiang hadien ba la khang no daka way na ki mission jong Alexander Lish dan reka jingmi jong ki school kapen ipen kapen pau ba ya jing piar jong ki tenat kajing piar jong ki tenat kemut ba ka don ka mission with vision ngalak ban ong lemda day na ki matti jong Thomas Jones ubla sedang ningkong na ka thie nang thie na po mau smai mau mlu bat Sohra kat kita nat kinum piar haduk kat ni ru ladangi pai haduk ki school na ki Mawkhar Christian ka K.J.P Girls Higher Secondary School ngidon mentaru sa ki way bat ki school kum ka mission school K.J.P mission school hajuai menta bat ngila ban ong ru ba ka ni ka college kala long shisha ka way na ki shot shan bat ka long ka image kala long ka durkmi nak benta ka jat ben riu ban tip ba ka puli puthi ka day ka way na ki nong muna ki ba klan pa ha ka long briu man briu but adian sispa san pusan snem ngiu I ya kani ka college re kani ka college kalang ya kalanang kiu na kapor sa kapor hapadeng ki arp kandai snem ang ngai scam hiru baka college ha ka kerteng jong uniu u shakri jong trai kanang yai kiu ngiu I bat ni sakhi ya ka jing sei so jong ka kam hanrei penban ngimlat na ki jing ki jing le bat ki jing sha kan tho ka jingrakhe ya ka Thomas Jones de hakane ga sngi ka arphu artarik ubanai Jylliew 8,000 arphun riu ka pen kan mau bat ka khot yengi bangin pediang bat sngo tho ba ka ni ka long ka jing shakri ka ba kodor bat ba ka puli puthi ka long ka badon kam ha ka jing im jong ubriu kabanra yengi syakliar kaperkhat perdan bandiar ka jingmut jing perkhan bat ki school bat ki college kidang yang ban ai ya kanega jing shakri ka bakodor kumta ngi duai bat ngi kermen ba ka mission jong ka puli puthi kan nang roi nang yar bat kan wanra ya ka jingkyrkhu ka jing shai bat ka jing mentoy ya ka Ri Lum Khasi Jaintia Ri Bhoi ka Jilla Meghalaya bat ka than sa tailam mi ngi kari India baro kaway.